Kubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Kajing elek kai quarter final ka ba jong kalimpong elek kai football ya ka tip kom ka invitation knockout football tournament hajar atlah hidu arpusaw ya ka penong the new Nongstoiñ Sport Social and Cultural Club ka ba salong biang ha ka atrik ubnai kelali kor hajar atulai hamadan new Nongstoiñ nagliang ka NNSSCC kala pentip bahagli kajing elek kai quarter final ka ba ka kenhon elek kai jong Nonggbri brothers kani khun Pyrshah ka Blue Bombers Nanong ba shalong hakapor shibji shiteng nok paismi shu ke NNSSCC ka khot ka weri baro ki pat baru it football jong pathan managi wei pat ki jaka makinwan man sakhi ya kate ki jingele ka ha breng ki atli ki kenhun balkilapan pa ya jingkermen ba klempem kate ki jingya kon ha breng ki atli ki kenhun kan long ka ba itenhan